Tonga aingo biang yo blay hagani gisngi bangala ban wanra biang shifi. Yagani ga waipat ke jingkran ka bang kwa ngan sedang biang mentag gisngi hagani ga Tuesday ka bang dalban sedang biang ini ke jing hikai. Ngala dep hikai fi kambo na ke jing day bat ke jing terang ba ke jing sliang ke jong siem bat ngala kren ru ye ke jing terang bat ke jing sliang ke Shisha yo blay. Ngangai bon preng jong fi fila yo jingker khu ngai bon preng jong fi pio mat e gajing shine e gktien ge jong play kabang ala kren hagini ki voice message ki bubon a shwai ye kabang an kren ye gni gajing hikai sagawai pat manta gsngi ngakwa ngan wanra ye gni gajing pentip kani gni gajing pentip ke badan kam nakabenta jong kitu kiba jukwa ye kabani kendu bat nga hagajing yedai bagajing slop ngala pli ye ka counseling center managani ka snem gabla dep bat ngala khangno shipor man hawni upna December bat upna January jong arajar arpuway ray ngala rai bangan pli biang ngini ka counseling center hangtai hamaukar agatu go building kabron marpusha bat umapor agabanga larai ba ngan pli gani tang shisin shitayo namar ngashamba ka bun palat ke kam ngamla be arsin shitayo timenta nadu banga pli ngan pli nadu ke sautorik jong ni ubnai February kabamot nadu kani ke Thursday jong ke sautorik jong ubnai February arajar arpuway ngan pli nadu ko por khatwe bejimen step hadu ko por san beji janmet but kani ke counseling center ka bang kwa ngan pli kan long tang shisngi haga shitiyo ngan pli shu artiyo ngan pli be tang shisngi ka tagadai haga sipate palai lani ke sngi Thursday ting ngakerpat ifigi to gi bakwa ye gaban wan gi bakwa bani kendo pilapin wan bani kendo yang haga sauterik jong ke Thursday kumang la dep ong haga por khatwe beji shanek net ublay un kur khu ifi kani ge jing pentip ka bang kwa ba phine tho la mi ki wairu ki ba shay kwa ye ga ban wani kendo ye ga ban yo ge jing slok ba ge jing duai to menta ge sngi nga don ni ga ban ai ye ga wai ge jing kren ka ba ngakwa namar bangi em gi sngi ge ba khat do ngakwa bangan hikai fi ye ge jing hikai omtang ye ge jing hikai bangin shutip ye ge Bible tang ki jing hikai bangin chu snot ho ye ki nongrim jong ka Bible ka to gat ne ndai ka bang kwa ngan hikai gadai ka balong ka badon kam yingi ha ga jing im jingi ka bamala ga sngi bat ka babot nang ta gadai bangin snot ho ye ga nongrim jingi ha bangi yang ban shakri yo play hadu ka jingwan ka jong Jesus grace bat kani ka jing hikai ka bangan hikai fi menta ga sngi kadai ga bakta ye ga jing im jong fi ga man ga sngi ga kta ga jing dai shimet jong fi ba do blai ga kta ga jing dai bat pi ga yeng ga sam ga kta ga jing dai jong fi ga im lang sa lang ga kta ga jing dai jong fi bat ga jing shakri yo blai ga jing sang ga bidan bat kani kan kta ro ya ga jing ya nanti ga jing ba do blai hadu ga ga sngi ka bangini kendo mark mat ba do try bat kabang akwa ngan wanra kelum ye gani gajing hikai met lagi sngi nga wanra ye gani hagawai da nong rim kabang akwa ngan ai kerteng ye gani gajing hikai kadai ka Jinglong Khristan ka Shisha ka jing hikai kabangan sedang na do met lagi sngi hagani ga voice ka shispa prapelnyo hagani ga part 1 met lagi sngi ngan ai gajing hikai kabanga ai kerteng ka Jinglong Khristan ka Shisha kata ka dai ka bang kwa ngini kren janai hagini ga voice message ka bang hikai fi malaga por namar ngayo i hakajing shakri blai jonga khambo ni snot ho la ka jong ka jing snot ho ya ka Jinglong Khristan ni ring dori ka Jinglong Khristan changi agru kam ba pher
Bangi perkhat ba ke Jinglong Khristan ke Shisha ke day. Dan ki perkhat ba lada kimpat long Khristan ki perkhat bangin rung niam no. Si bangin mi no naga niam ke sine naga niam Hindu ne naga niam ke kumno bangin ni rung niam no rung niam Khristan. Bon ki perkhat ba ke Jinglong Khristan ke day daga bangin rung niam Khristan. Kataru kadang day ke bakla. Dan kita perkhat ban sengot ho ige Jinglong Khristan day ban runga ka balang kataru kampat daylut nama dan kita berung balang naga Jinglong berim kisuan baik tang ban surung se ka balang barang tula su ai ki bagi day ki Khristan ada ke Jinglong kadang long ka berim kampat day ke Jinglong Khristan nang tade dan ki besim ba ke Jinglong Khristan ke day hadu ban yo ige Jing pen baptis Banda yo ike jing pembaptis kemut kila long Khristan ke bapura bat ye kila nyau bagi degi Khristan kataru kampat da daylut baro bat ngi perkhat baga jing long Khristan ke dana giru kom beper bat ngakwa ngan pini fi hang ni aga jing keren jong amat agus ngi ngan pini ikat tu kan nin rei ngini syong kham slam haga ne bat kita ka bangan pini fi aga jing long Khristan ke Shisha lesing ala ngan bu kum ni ke Jinglong Khristan ke bakat kum ke ketien ke jauh belai. Fi ke kuat bangan ong yang ini nama belai. Ngakwa baga Jinglong Khristan jengi. Kan penpau yau Jesus Christ segini ke pertai. Mendai bagan penpau yang niam yang balang yang jing sekuri jengi. Mendai eru bangin penpau yang laga jong ke buram la jong. Henry ke Jinglong Khristan jengi. Uplai ukwa yang ban penlong yang ki sekuri ke jong turai. Lani ki Khristan ke Shisha. Bangin dup la ban pen isu ke pertai bangi day Shisha ki nong bot ki jong Chris bat ngakwa matagas ngi bangan pen i via lor ka wai ka nong rim ka bangala krenteng le sia ki voice message jong agi ba menchua harai hagani ke jing kren jong matagas ngi ngan kham ngam jelio hagani ke nong rim ban pen i fi ba ka ai ke Jinglong Khristan ka bakat kum ke ketien ke jong play ngan bu kawai ke point na kini ke por bat ya kani ke point ngini kenen khambuan ngan pen i di khat Bible firu khambuan ngini pek nginum ya statru ngini ya suki baha nama ngakwa ba bar khat ki ba yo sngo pinda shai kedar ya kani ke bang pen i ka ai ke Jinglong Khristan ke Shisha fi kat kum na ke Bible ke jing pule jong ke Jinglong Khristan kam dai da ke bangi perkhat da ke waipat ke rukom Henry haga jing syam tu ngan keren direct igani. Baka Jinglong Khristan ke Shisha kedai bangi sngaut ho janai ya ke jing iet ke jong play. Kata kedai ke bangakwa ngan ong ifi gani ke por. Bala dangi sngaut ho janai ya ke jing iet jong play. Katakan pen kala dor ya ke jing im jong pi. Katakan pen kala dor ya ke jing ya lenti ke jingi. Katakan pen kala dor ya ke jing long jing im jongi ke mamala ke sngi. But they hagata ka nongrim. Ba onyo i ya ke Jinglong Khristan ke Shisha jong aba jofi. Ngakwa ngan pen i fi ya ke ni ke point ngan ong biang sisien. Bangin sngaut ho ya ke Jinglong Khristan ke Shisha. Ngakwa bangin sngaut ho shua da ka ba janai ya ke jing it ke ba kraw ke jong play. Kata ka dega mengakwa ngan pen i fi hagani ke por. Fi i lada fin puli na ke siti sigi nong rom. Nginde ya puli ek hambon ki dikhat mata ke sni. Fi puli ke siti sigi nong rom ke bau Apostle Paul to. Nakalenang ke besan na ke dikhat ke ba Henry yo. Ter hadu ke dikhat ke ba perangan puli wang. Namar ukris. Menbangi dang long ki beklot bor. Hamar ke ba biang ke ya. Ulayap ya pli ya kibam reu blai. Namar mjudan uban yap ya pli ya bahak. Henry le sidan ubanut wat ban yap ya pli ya bahas bun. Nakwapin sngap ay dikhat beprakong. Henry ublay ulapin ishimna yala ka jong ka jing it shangi. Hakaba habangi dang long kibapop. Ukris ulayap ya pli yangi. Fi ke Jinglong Khristan ke Shisha. Kamdai setiap bangi sulong niam, bangi long balang, bangi sudan haki kerteng balang beper, ne bangi penbaptis, ne bangi bam ke jing khawai turai, ne bangi bam mas, ne bangi le eganu ke kam ke balabu ka jing peniat balang kata kampat dai ke penlong Khristan ini.
Ka Jinglong Khristan ka Shisha, ka day bangi snow to janay ya ka jing e jong blay, namar balay ka ong hangi ka ong ukris men bangi dang long ki batlat bor. Hamar ka ba biang ka ya ulayap ya pli ki bam riu blay. Kan mau blay ya bo pa yo Jesus ya ka ni ka pertay. Udah pa ha ka ya ka ba biang ba. Shubha yo menshua ula yalami ki kon Israel nadu ko potong Moses sau posnem ki ya de riklau bat ngani tu ipi hadin kat tu kat ne hajarsnem blay uklempat pen pau ye ne rika plan blay gede bau blay un pen i ge jing i jau u so benrio shiki brio baro ni ge pertai dakaba u berkat ban pa yo jisu ba un yap na kabenta jingi namar ka bible ko ang ga gospel ko jong Yohanes kal na ka balay khat ba khat riu ka ba buon ba nangi ngi la lendat ka ba ang na ba blay ula i kata kata ga pertai kat ba ula it no elo jong khono bala khamar wei ba eu u ba nge u unom chat shon reunio ya ga jing em ka ba bam jukot la da pin puli ya ga ni fin sno tho ya ga ni ga sidi shiki nongro ba u jisu ha ba blay pa u ba niap nakabenta jangi ki batlat bor nakabenta jangi ki bam riu blay ngakwa ba bin snap ai gata what let's no climb what is no la namang ide ki batlat bor ni de ki bam la ban le persha ai ga pop ni de ki bam la ban le persha ai ga jingpen shai ni de ki bam la ban le persha yo satan ni de ki bam la ban le persha ai ki bor baman but ni de ki briu ki batlat bor what let's no climb dan ki briu ki snow climb da la de hi dan ki briu ki ba ngam dan kam nga puli hi nga long hi nga kamay hi nga snow to hi kani nga mga long hi walit klat igani kan mau kat kum kani nga bible ko ang ukris menbangi dang long ki batlot bor walit snow klein namar upriyo uday ubishran ang kaktin ga jong blay lada usange uklong snam do pipim dan yesu walit snow sarong namar iya kaway pakaway jingtiat klong snam jong pi ka jing ring ba ka jing paniharman sim ka dan bet aga kti ga jong no blay but u blay ula pen pau ge jing e ge jong dakaba ula pa yo jisu ba un yap yangi ya pli nakabenta jong ni gi betlot bor bat ki bam riu blay hakaya ka ba dai tek ge jong blay ngasngo bura me kata ketian na mga kran jivi ba jisu mde yap dakaba gi supni yap ki breo and they get a por ka timing kaya kaba biang e bau blay la pa yo jisu ban yap yang apa di fi ki bri ki betlot bor ki bam la shu na la di ki bam dan jingkerman shu na la di ki bam dan la shu na la di ki bangin yo ini ki jing em bam jikot ni di ki bri ki bam dan la shu ndrei ka bible ko ang namar mju dan u ba yap ye pli yo ba hok le si dan u ba not wat ban yap ye pli yo ba hasbun na kwa pin snap ba hai ki khat ba prau ang hendrei u blay ulapin ishin na ya la ka jong ka jing e changi fi u blay ula da pin i shai kadar ya ka jinglong blay jong u ba udan ka jing e ka bi shai yangi hakaba habangi dang long ki ba pop ma barok khat ni degi bu pop nga khwanga fi ni la degi bala condemn ni degi bam la jingleman show pilong hagani am rim ga ba gumno na bidan ki balang na bidan hamno ru kan ma pimpat degi kristan pim wali shim batang ba pilong kristan malala yo jpinim em ka bible kala dem ong pak ong u blay pun isnai la ga jong jing singi ba habangi dang long gi bu pop ni degi bu pop barong ni degi bu pop dan snam rat dan snam dan jingknyam dan jingle hop dan jingle bah kabala bal pin shu yu brio ba dere ta daw u blay u la pin shinai la ga jing e chingi bahaba ni dang long gi ba pop u chris u la yap ya pli yangi na kwa ba pin yo e ga ten ka jing e ga jong play hadu ka ta ya ga jing em jingi ba ha ka por mangi dang long gi ba pop u la pa yo jisu bo ni yap na ka ta jong ba jong na ka daw ngakwa ba nganda kren na do ba sedang ni ba u Khristan u Shisha udai u ba snot ho janai ye ka jing e ke jong play ba bi snot ho ba ka jing em jong fi ke de ga bala condemn ka jing em jong fi ke de ga bala dim rau lu pa ingi ga pop ka jing em jing ke de ba ka lenti jing ke de be shadu chok ka jing em jing ke de be ka jing em ka ba ngim dan la chu da ka no ka noru
But day na mar bangim dan lat so ngila poya ke kut lat ngim dan jingremen so gi jing biang gi jing la jing barakot kilong ke serdap jan akhmat jang blay day na mar kita daw u blay ula it palat yangi ula wan ra de ke hukum ke klem la pen yangi but hadin u blay ula it kata kata yangi u perkhat ban pelat yang ni ki brio naga dujok naga jing ya u kwa bangini yo ke jing em ke ba bat u blay jenom sebeneng ule kom no namar bau it palat yangi u aya lau jong khon u bala khamar wai ba uni yap yapli nak benta jengi ki ba mriu blai ba de na ka daw ka Jinglong Khristan ka Shisha ka dai ba wai po wai Khristan sinrang ne kan thai mdai bangi kha ka niam mdai bangi hiar pateng na ka yeng ka ba le jingi sang ha kan ma ka Jinglong Khristan ka dai bangi snow thu janai ya ga ne ka jing et ka jong blai fi hadu ba ngan pen in shwai fi ka to ka ne ba ngin si poi si ka jingi kai ki ba khamran kam le si ya ga ne ka jingi kai jonga rei nga perkhat ya ga ne ka jing et jong blai kat adu bau Yohanes habau Quran ni ke jing it jong play wang ke siti so Yohanes ke bening kong ke nong ke balai na ke khat ke bening kong ba ar wang hakmi pi ke bakum no ke jing it utau kupa ula ai hangi bala khat yangi ki khonu play bat kum tangi long namar ke ne ke perthai ke namar ke taken ke ni ke perthai kam it kho yangi na ba kam shimla it ho yo fi snot ho ke ni ko habe men bangi long ki khonu play mentangi long ki khonu play but ompat la pen pau ye ke ege bangin salong rengi te banda la pen pau yu ngin long kum u na bangin yo I u kum bau long hi fi hadu bau Yohanes adin bau perkhat ye ke jing e chong play namar u Yohanes ude u apostle jong ke jing e uni ude u apostle u baya ye ke jing e chong play u bat kho ye ke siti de jong utang sepang ke jing e chong play hadu bau ni u Yohanes abau Quran sepang u play habau perkhat ya laga jong ke jing em udan ke jing sngo tho ba jana ye ke jing long ye ke jing e chong blai sngo tho ye ke jing long jing e chong blai tang namar bulong apostle tang namar bala jet yu bulong sunran re sngo tho wang gumne wang hakmi pi kabakum no lane kabakum no ta ke jing e ke jong khupa kabakum no ba ula iet ta ukpa kaman ukpa jingi ba bne ula iet jingi ba ukhat yangi ki khon jong blai but udah orang kum ni kum taru ngilong teng-tengi ngim tiap elade bangi deki khon jong play ngakwa agni ke por bangan ong fi no pri upamat e ke jing e jong play pila bakla pila ya la na kamano play pila pa e ke jaka ka be ne pi klem bakla Andrei u play u e je pina mar paro ngila don pa ka pop but what la da pi klem bakla ro pi haban sham e ke jing e jong play kat no tam le ke be bakla ke be jat ke be klumar ke jing em ke bala ya ke jing em ke be ban yap Andrei habaki kendo yo jisu kanan ke jing e play ke bo pun i but ulama yingi but ulama ula khat yingi ki khon jong play mudur te hadu kan no ke jing e ke jong play ba usha ya ka ba unum le ran sngow rem sngow po ngan bu dak tin sngow po yeladi bakat u blay u kraw ba taw ga beneng ga ndaw blay u bangim la ban mudur ga jing kraw jo o ba u Yohanes wang ne wang ha perkhat pi ga ba kumno ka ga jing e ga jong pa ula ay ni ba ula khat yani ki khon jong blay bat kum tangi long ga ni ga perthai bat dai na ga daw ga perthai kam namar ga ta ni ga perthai kam i thu u na ba ka ba ko namar ka ni ken kita ka perthai kam i thu ingi na ba kam simla i thu yu fimi i ka Jinglong Khristan ga Shisha ga sedang nang ta babi mat ga jing in babi sno thu janai ga jing in chong play sabar nang tang kwa ga nong fi mdan jing in ngaman ba nong ni sabar nang tang nong fi mdan jing mut ga Jinglong Khristan lada pim sno thu juai ga ta ba hadu kat no ba play ula it yingi lada pim su thu in ga jing in nganot ba nong pim pat su thu ga jing shakri play pim pat su thu ga Jinglong Khristan ba de na ga down da ba gi brukim su thu ga ni wat la ngi la long Khristan ngi poi ga da ishrot ngi poi ga bishni ga dokti ngi poi ga jing mai ga jing ni ngi poi ga jing pa ja pra dan ki Khristan gi ba poi shi ki court case nang ta gi ba ai mo ko dun mai ki way pat nang ta de ki bi kini ki tai nang ta gi bi da gi ni nang ta de gi bi pen gi bi kren sarong bar khat gi dei kata khlem pen ga Jinglong Khristan ga Shisha ka Jinglong Khristan ga Shisha ga dei ba ubriu ne ga briu ki snot kho janai ya ga jing e ke jong play kata ga de ga bang kwa ngan kren ba na mala da pi snot kho ga jing e jong play
the shy by it, and if no to a jing a job play, Pingam Jilio again, jing a job play, but Pida Mat in a jing a job play, Peter, jing a job play, a long if but in snow to, but a jing him job pick a kala like a kala, clam the snow to. Baka perteka yo I pi ba pidei shisha ki khon jong play na mar ba pidon ke jing e jong play kan mau ki brio ki mo I ngi bangi de ki khon jong play na mar bangi nang ban kren na bangi nang ban roi na bangi nang ban benda pi ki program na bangi nang ka ban riam ban bet na ban kren ban khana em ki brio ko perteka yo I ki jinglong Khristan ke shisha ka dei nda ha ba ka yo I bangi ra I ke jing e jong play ke jing em jing fi day hangta banga kwa ngan pin I fi ba pin snow to ye gane fi pin pulino Yohanes pin la bo Yohanes top bon palak ye gajing e job play ba day na ka daw ngan chipuli fi kindiak no Yohanes wang kumne wang ha ga shiti shu Yohanes ke bening kong kol nang ko sao la da fi puli na ga khat ga pra ter ngan puli do khat ba shi fa wang kumne uta ubam e itu yo play na ba play ulang ka jing e Vio I Gibrio, haba ngi ongi long Khristan. Hendai haba ngi mau ngim dan jing it. Lada ka jing it kam dan na ka jing im jingi. Kama mot ngim pat it ho yo play. Lada bisang ka jing sang bi wat dau bi pet pen ban ye ka jing bakla jing ki wai bi bitar yano na tapi kren sne yano. Kama pimpat it yo play. Namar tau bom it ang ka Bible it ho yo play. Balay wang nabau play ulang ka jing it. Labi kwa ban tip yo play mat ik jing e jong u labi sham ik jing e jong play bin snot yo play la pim pat sham ik jing e jong play pim snot yo play but ke Jinglong Khristan kam de bapile ki kam niam kam de bapile ki ka de bapi snot but pi da mat ye ke jing e jong play nda pila tip ik jing e jong play hang ta ka sedang ke Jinglong Khristan ka ba Shisha nakataka daw nga kwa kan ong ifia gani gapor lada pidang kim jingman lada pidang dan ka minsim bishni ino lada ki priu ki dang dan ka jing kadokti wali ong ala long Khristan kadai ka bale rain ba bin plashi ki priu ba pilong Khristan haba pidang dan ka dot not ka bam sok iki wai haba pidang dan ka dot not ka bikim haba pidang pet sneu iki wai haba pidang kren ka iki ka bam day bat pidang perkhat ba tangi ka iki ka ba yo nong nga kwa kan ong pimpat snu thu iki jing et bai wang wang haka de khat ga khandai wang haka ni la pen pau shina ya ga jing et you play ngi ba play u la pha ya lo khon ba la khamar wei shagani ga prathai bangi ni em do haka ni ga lo ga jing et om na bangi la et mangi you play ndai na ba u la et ma u ngi bat u la pha ya lo khon ban long ka kuna na ga benta ki pop jong ni fi kita ka bang kwa menta gisni bangan keren kam slam mi gini ngakwa akni ga por ba kung mga juang barabot kaniga mga long mga mata kaniga mga kren sa fi mata gisni kababat yang ada mata gisni kapapiniyang yang abangan kren nga kitim ga jong play kapapinlong yang abangan be sig briu ga badon kam bangan mare bangan kinyalut di ek ga jingam bangan kletlut di jing sngo bah jong ni ga pertai bat bangan lenlut wat di jing mentoy jong ga do bat bangan Kenyalut ni kitiki ya kapor ka jong baro na kabentaban syakri you play kai kata ka bapelo kam dai setia bangai kon kam dai setia bangai le kam dai setia bangai penpor ya ladi hendai baro kadai bakadan ke jing iet ka bangalamat ke jing kadai ka bangas no tu adukat no bau blai ula iet yang ada ke jing iet ke bom jikon bat ngala syam ke ke jing iet ke baslay ke donot bat dai kata ke jing iet ke bat yang ada mata ke sngi bangan syakri you play bat ngakwang anong fi walit syakri you play la da pimpat sngo thu ini ke jing iet ke bajana jo play nama la da bi syakri you play la da pim sngo thu ban syakri de ke jing iet jo play ke beningkong pin kwa buram pin kwa ban pin pawi de kabalai pin kwa yo nong haka jing syakri play kabasau pin poi shi jaka ka pin sngo thut sngo dom mi ke brio bat kan poi ka por na pitre shi tom sabar na ke jing e jo play pin poi pin ban shi jaka ka pin trot bor pin du bor namar pile e ka tang da ka bor la jong piklem le da ka bor jong ke jing e ke jo play bi de ne ka daw u brio be shame ke jing e jo play ngani thu e pi u de brio u barangba u be shisha u be sngo thu e ke jing e jo play u de brio u bam chep ting man syakri you play namar ba u iet yo play view iki apostle baro ki sha kum ki mata but ki sha bni ap kum ki taki mo ki
syayap nak bentau tura balai kilaban sya kam dai setia bagi degi apostol kam dai setia bagi degi beri berklaim duai ne ba singot khulur tin ge jong balai ada ka ba penlong ki bagi laban sya ge jing baro bat bakin yap kum ki mata ha ka ba khaddo ge jing jong ki ge dai bakila mat ge jing ke jong Kris bat bagat ke jing jong play kala dep shong ke jing jong ki bat no brio kan no brio ki bala mat shisha ke jing jong play kita ke brio ki ni yang ado ke bekut bat de ke taru ke ban pelong yangi bangin peni se ke perthai bangi de ki Khristan ki be shisha ke jong play ha bangi yang pe deng ke jing ha bagi brio ki kran ban ha bagi brio ki kedaukti ha bagi brio ki penmong ni ha bagi brio ki kentat ni ha bagi brio ki le ban le kho ni nda ba pi pai ke chaka ke be pen ban pidang kemen ban syakri oblay balai nama pim syakri halor ke nongrim jong ki jing ja saudang ada pi syakri halor ke nongrim jong ke jing snotho obajanai ya ke jing ke jong oblay pim la yai light nang ta la da fi yai light nang ni ngala ngan ong ke jing syakri blay ke de ke bakla pim yo ke ni sni dan ke brio be syakri blay iku magi tracy tom ada ki tracy tom na ka nugo daw kim kiran ko motif le se ke baki kwa ban bakin pau ke kamu blay na la se dan na prengi bobon ki kwa ban tray kamu blay namar bam don kam don jam le se ni kwa ban yo da ka bangi tray kamu blay le smart pen i nga kwa nga nong if you will syakri you blay da ka rukam nga kwa pin syakri you blay ha ko wi ka nong rim ba ka ta nong rim gadai ba pi da rung shi ka jing job blay ba ka jing job blay ka pen le ifi fi nga kwa nga nong ifi ai ba kumba ong wa support ka jing ka jong Kris ka pen le nga fi ne ne te daw fin lap ki brio ki beda mat ki jing jong play ki phen ki way na mal pila shami ki jing ka pelong fi ki Khristan ki shisha hagini ka perthai fi ngan pure biang fi kene ke de bangala ju pertai ngala ju kren le se bun sien ba bagi ta ka de na ki siti shi ya besas kala nang ko balai belengi me pule biang ngini kala nang kene ke de bangala kwa ba kanda rung shi kana pen shai fi pen so thu janai kene wala dang la kren bun sien ngani ai kren ni kene namar ngayo iba ka jing yo blay ka duna hagini ki sngi ngayo iba nda habangi ongi yo blay ndangi kram so thu ba hai ka ta fi ngan pen fi nang ni na ka bible ngi de pule jrong ba nama ka ong ne ki shiti shi ya besas kala nang ko balai ne ka khat sa ka ne ke jing tho ka jong apostol Paul ubrio ubasnotho igajing choplay uang kini kiktina ke khat sa na marka ni nga pendame lagi khosio pa na bala jer kertangi ki kor baro abaneng ber ke khendau baun aya phi ka bukum ka ga jing ka spa ka buram jong baun pen khlanya phi ber ka borda munsim jong u ha ubrio bisipo bau Kris un shong da ga jinga ke do not jong fi knang ba bala pensu thiet bat bala pensyong nong rim ha ka jing jong blay fin long ki baklan ban champang lem bat ki riu khoi baro ka e ka jing jalan ka lenter ka jing jaleu bat ka jing jrong bat ban tip ye ka jing u Kris ka ba palat e ka jing tip bakumta anyo pendap ye pi shidu ka jing dap jong blay baro agi we ki kentien nan su ang si kentien ni ka khat ba ubrio uba suthiet hagata ga jing bat uba pensyong nong rim aga jing jong play unlong uba klan ban champang lem bat kiru khoi baro kabamot udai brio uba ngam jeleo aga jing jong play baru tau brio dei u Khristan uba shisha ubala ban yang hagi jaka baro kiba agani ka perthai shangan ong fi agani ka baleng kai ya ga nem da gisni baleng kwangan krani ga nem da gisni ga dau go bekongsan e ga dei kini ki digi por ki ba satang kendiat por ngin yo lat ye ga bangin syakri lat do yo trai kanan ga jing penwet kanan ga jing khanglat kanan ga jing penwet ngila mat haw ara jarar pau ga taru bat hadu menta ga sngi ngidang mat hi bat nang ni shkhmat ka bible ka da betul pa bagin digi sngi ki ba khaddo ki sngi ki ba ki sngi ki ba jinjar ki sngi ki ba kandan ga jing phaidin ki sngi ki ba kandan ga por ga bagi priu gin tlat bat kanan ga jing le ye ga jing syakri play ki priu ki ba mut ban syakri shisha yo trai kinapa ni kendo ye ga jing ki ba bol nakata ka daw
kwa ga nong fi nda haba fi don jing sngot ho khat nukat no ga bible nda fi kan do jing e ki khat bible ki kan ria lot na fi nda fi sngot ho lot baro ishapang umun se mo khoi na fi tep lot e ga bor jong blai na fi nang ban yalap na fi nang ban kren nda ka wani ga jing ele nda ne ki ta gi bi yang andre dan tang ka wai ka bala ban bat ipi hadu ka bakut wat ap deng jong ni ka pertai ka badum gan ne ngin yang ngin chakri ngin ya chikmal ngin job bet num tan manu manu ru bala ban le e ngi balai namar ladangi snotro ye ga ni ga jing jrong ladangi snotro ye ga jing jlan ladangi snotro ye ga linter ladangi snotro ye ga jing jleo jong ga jing e jong blai nga kwa ga nong ifi ngin long lembat ki wai pa ki riu khoi ki ba sha yap na kam tau kris nginum chingai no blai num dan kani ka bor jong ni ka pertai ga nom la ban kini no ye ga ta ga jing im jing ni ga ta ga jing et ke bangi dan ni jisu namar balai de tang ga jing e jong blai ga bala ban bat ingi hadu ko bakot de na ta daw nga hikai gini nga kwa baki banget lesi mapi ki bayo sngaw ini ga jing hikai mi ta ga sngi mapi nom shikri u blai bini wan e ka we pan nga kwa mapi om ko ma aw sol polang ne ba khnang ba on pen su thiet ingi ba ban pen chong nong rim ingi ha ga jing e jong blai fi ka ta ka de ka bang kwa bangan pen e fi ga ni ka por ba pidi pin sngaw to ba hai ka ta ka khtiel na mateng teng ngalap bagi beriu kim tre ban shong nga jing it ki jong blai kim tre ban ni wat ni ga jing it lani ban perkhat ban try nga kwa ngan dan apa ga jing it ki jame bun sing ni kwa ki engi pa no blai bang ni yo bor ni kwa pa no blai bang yo jing pen slang ni pa no blai bun penan coming ni ha ka no nong rim biduai namar ngayo ina ga bible ngan sa pini kita bar khat sedin kum no finian kum ki Khristan ki baga pertai ka na bura mi fi kadai ba pisngo to igi nong rem jong jing e chong play fi mu i ha ga bible ngap ngan puli kham jrong fi mu dagis yau Khristan ba shisha la ito pin ha ga nong rem jong ne ga jing e fin lap ubriu bangam jlio ga jing e ure briu scam ubriu ubayang ba du play daga jing e play ure briu balaban shania waju shania e gibriu gi banang gi start gi batai shania e gibriu gi be ie fi dele ga daw play unum shania e ngabe de people ngi nang mangi smart mangi la ban pniat mangi nang ban batai lo dige ege en reng nim dan ge jing iet gi shisha yo play u play wat e gibriu gi bedan ge jing iet gi shisha yo play namala da fi iet shisha yo play pinyo I u play un shania e fi nama de tang ha ga jing it bau blai ule iki but de da ga jing it bangila ban yo iki no blai na ka ta daw ka jing it ka jong blai ga dan kampala bangin sngot ho la da ga de ngi bangin de ki Khristan ki bishisha ngi ki patai ngayo ifi wa so pol tho e ne but ngi mentangi poy ga jaka ga be na mar ki priu ki fem poy ang ne kren ye ga ni nang ni khna ma pin chai Femi yang ni wa so Paul Kuran gi shtishi gi nang absas kala nang ko besao la pen pule Kuran gi jingi ap jong jisu kum no bo wan chini ga pertai ba kum no bo yap kum no bo mo pi pule gi khat ga ba pra ong men ba ula kiyo shi jrong ula ya lamra gi jinglong bra ula ai gi jing ai gi pule ba da pi pule ga ong ni khat bu shi fo ga ong tiu tau bula wan hiar ula tau ju bula kiyo ru kham jrong e gi beneng baro ba ni open da bi ke baro ba ula thongi ki we benong ya apostle iki wei ki nong tu lupa iki wei ki nong ya tu khana no mo tu khana renga nong ki nong ya lap bari ki wei ki nong sharai bi ki nong ka ye ga ban punjana gi riu khoi snaba ya ga ban punjana gi riu khoi gi jing trai gi jing shikriten blai ya ga ban tai ga met Khristan nang yo pai bro shaga ga jinglong ko wei ka jong ga jing ai bat ka jong ga jing tep yo khonu blai ro ga jinglong rang ba hado ga jing thau ga nyang ga jing dap jong Chris snaba hai ga ni ba kum tang inom long shu gi khinna ya ga ba pun shat kin ting bal bal rong no kleng da ga air ga jing kai baro da ga but shalai gi briu da ga jingle senti ka ba kum ga but sniu ga jing kai bakla snap ai ga niktin hen rei da ga bal le ho haka jing it ngin yo nang san sha u gi ake baro u balang khli u Khristan now ba ka met baro ka wei ka penwan dur biang bat bala pendai lang da ka ta ka ba ka wei pa ka wei gi khat ka ya ai kat ba kum ka jing trei ha ka jing theu ka ba biang ka jong ka wei pa ka wei ga benta ka pen san ya ga da ga met ya ka ban tai ya la di ha ka jing it jong play fi ha ka ni ga lenong ban shukran fi kulum ba pin sngal tho
O absu Paul ukuran ni kini kebujuli wadu kata-kata ukuran ba ujisu wan cik ni kepertai nang tade ulet kiu sepeneng uyalam merau ke jinglong merau ke bakren ba uyalam no ke tu ke jinglong merau ke jong kebrion ke testament ke berim uyalam ki bagian mat ke jing penim ke jong turai bat nang tan da ulat ban le lo di ke bero usawan ban ai ya kaban pendap ke jing sekri blai ke bapura ban kita ke jing sekri blai ke bapura ke dai kini ki santali ke jing sekri apostle prophet o evangelist o pastor ban unong hikai but ngakwang ani thui pi nda u thungi gini gi santali gi jing shakri hagini gi pertai begini shakri u blai ngani thui pi ban le yu ba an hikai gi brio bakin poi shi gi jinglang rang ba hau Jesus Christ ban le yu bangin umlang syukum syuki kita ki kena ya ke ba pensat kenting ba rong no di keleng di air gi jing hikai baro balai ba kenang ba ndrai da ka bangin le hak gi jing ngini orang sana ki ike baro pita polisi ni shromo ba on pensan ia kata kemet ia kapan tay ia ladi hakijing itu play udah say ia kan leadership fi usay ia kan leadership ia gini santli kijing shakri usay ia nong yalam kiban leyu kiban train kiban hikai kiban duai kiban yalam igibriu ban pen i kibanget syafang kijing itu play bakin leyu kijing itu play kena begini ulang ki kelong ki besap pensat genting di kijing ikai ki bakla pimtip bagi ni gisni balai ki priu sya elam bakla balai ki priu ki jingmat balai ki priu ki paisi ki jing ele ki bobon balai ki priu setan job iki ke dau ke dai baka jing elam ke klem dan ke tak jing ki kli bangin ikai ki priu syafang ni ki jing e job play but ni klem elam ki priu bakin snow to baka jing e job play ke dai nong rem ke bah jrong tam ha ke jing shekri play ni pen i baki wei ki dai ki bah ki wei ki dai ki bedan kam ni syukrani ini jing kendial rekan mau kan nongrem jong ke jing syakri blai ke jinglong Khristan ke Shisha barok away kam syong hang nong noru ke syong bet haga jing it ke jong blai dai nak tak dau mentang singa bang krane ni ke jing it jong blai ngakwa bangan pen ifi ba u blai ula say ke ni ke jinglong nong yalam ye ke ni ke santli ke jing syakri bakin hikai ke bangai bakin ngam dilio haga jing it haga nongrem haga jakayang bakin yang hapo jong ke jing it ke jong blai fi dai na kata dau hagi ni gisni balai ngi mi brio ki ba shakri u blai ndre ki ba longom ki riu perthai ki ba ktien jonki galang khamsni u bani ki brio perthai ki ba jingle jonki galang khamsni u bani ki brio perthai tang tang ilang ke jingwet lu ye ki wei pat ki krist ki brio ki bampat long Khristan bakin buat ki jinglang Khristan jingi namar ngi dai ngi shirut ko mangala deb ong namar ngi thot ngi wet na tang ngi pat ngi pra na tang ngi krens ni wei hang no finu i ba kata dan haga bible nga khwang anong fi ga ni ga par ngan sa pen i ga ni ga bible ga jing it para ba ngi nga khwang an pen i shoi pi bangin snot janai ni ga jing it job blai namar la dang ngim snot ni ga jing it job blai ngin pa ga jeka ga bangin umla yang nga do ga bakot ngayo ina ga bible ba hangni wa so pol ukuran hagal nang ko saw ukuran bet chapang ka jing sai ga jong kajing thung mangan bu umda bau blai da thung ni santali ki brio leni ki office bagi brio gindan ban le yu ban pelong ki brio bagi san kin rang ba ha kajing da ka bagi snu tho ban pen shong nong rem ha kajing et ku jong kuris kata ka dei ga banga nga yang nang ne ban ong pi ngadan kajing kit kle nga kwa men da gisngi ba pinom et ye ka position nai it ye ka buram brio nai it ye ka niam palat nai it itu ka balang palat nai it ye ki brio palat nai it ye ki khonu jisu dong shai tau ba it yo kupana lor kin lani ka keme lani ki khoni ki ti ka tengah na lor changa ulong bom bet ban yo ya nga unum bet ban bot ya nga au jisu fi ka ta de bu blai kwa ngi bangin i lo di ki aka barok ban ngai yo jisu ban ya ka ktien ga jong bangi dei ban it yo u nalor jongki aka barok kata dei ka bang kuat kan kerana pi hagi ni gejing ka ngini sedang nang ni bat ngan pen i fi kendiat tang kendiat minit ngini pen kut no ngan betang ini gejing kai ba ngi ke jinglang Khristan ga beshisha kadai da ka bang khams no tho chanai ya gejing iet ke beshisha ga joblai balai sami ke brio ki bekran persha ga bam gadi ki bekran ki kedau kti bagi bam gum ta baki mani ga ta singi gum ta baki kran ni ga ta ga pisa ki kran balai kadau ga bekong sa ne ga dai namar ni kran shabar na gejing iet ga joblai
la vidan ke jing e ke ketien ke pikiran kam dai ke condemn ke brio rege dai ke penshai ke pengendo ke warlam ke brio shi ke jing la ke mon na khwa ngan ong fi brio u badan ke jing e ngani to fi pini to u na ke jing shekri ke jong u bodan ke ketien ke bami na ke sentor ke jong ke jing ya lenti ke jong u pin sing to ulang ke jing ku na maru brio ya ke jing e ngan chukli fi hada fi snot na ban ya ke brio ke nang ke stal ne fi no fi snot na ban ya ke brio ki bada e Shisha fi nga kwa nga nong fi ka ba kham don kam ba fi di ben jet dai ya be ki brio ki ba dap le jing e ke job play la fi ya be ki brio ki ba dap le jing e ke job play ni i jidan ke jing pa je pra jidan ke no no wi pat ke ban pen wet na ma play ki brio ki ba ya be ki jing e ke job play ki brio ki ba wat ke jing so ba ba nga kwa ngan pen e fi ke ni pot fi nga la kren me ne ke ktir ka ba nga ong kum ni ka ba nga ong la da pim sngo tho e ke jana e ke jing e job play ke Jinglong Khristan ke Shisha ke ba perthega yo i ke dai bangi yak nga preng de jing e bangi yak nga preng de jing le bangi yak nga preng jong jing e kendo ge bobon bangi yak nga preng jong ite jing kendo jing kermel but what a preng de jing pin shi tom ben ngin la bani yang ro singi ba kut dai bangi sngo tho ge jing e job lai dai na ke daw la people ne ge ni ge bible ke tien ge jong dry gong ha ke shiti shi nang rom ge nang ko pra ke hot ke ba lipo san to ni puli ka ko ni u ai u ban pin khla no yingi na ge jing e ke jong Chris ka lanot lani ke shipa ka jing shitom ben lani ke jing tngal ka jing ling khoit lani ke jing ma ka wat lam kat kumbala tho la penlong na ka benta jomela dang peniap ingi bro shisngi la nyau ingi kum gilang berat ke jing peniap hendrei yegini ki ege bro kengi job thiau dau ta ubala ie yengi fi job de dau ta ubala ie de dau Jesus Christ ubala ie yipi pikin ma piklam job namar ba pi biang ba pi la ban yang skema ke jing et ba pi la iga ban yang satar ba pi de briu khlan em pi job namar ba pi mat yega jing et ke jong Christ nak ta daw na kwa ngang fi gani ko ngani kai gani bat na kwa ngan pen ko chu atang hang ne man ta gisni bagi brio ki ba dot ni ga jing et ga jong Chris kin job bet namar hang ni wang mdani ete ka jing lanot ka jing shipa ka jing pen shitom bet ka jing tingan ka jing lung khot ka jing ma ka wat lam kimla satya namar balai kimla ka bible ko ngini kiten ka ong da people ni wang ni job thiau daw taw bala ye jingi fi ni job thiau daw taw bala ye jingi dei na ka daw na kwa nganong fi dei na mar ba bleu ie pio e jing job bat la da fi snot kho e jing e ge bajana job play fi dei ki Khristan ni Shisha te benta gisni na kwa ngan pani fi ne ba bleu kwa ingi bangin snot kho e ge Jinglong Khristan ge Shisha kum no vidana jing sang kum no fi le aga dugur kom fi pani ai ge kam ge job play ada fi pani ai lo ga nong rim jo ge jing e ne fi pani ai ge nong rim jong ge jing pam ye kwa tanggata bangan peni fi gani gisni ngin le langin duai nga kwa bagani ga banga duai fi gani ga por kan dei ga ba blame na khta fi ba fina mat ga jing et ga Shisha ga job play ko try gani ga por nga duai gani ga briu ba ha blame it wala da kim pat shame ga ga ri ai gen sham shuai ga jing et ga Shisha ga jame try na mar ha ga por ga bangi ngi dang dana ga jing ha ga jing ringkang ngi dang dei ga betlot bor ndre mela yap ya plina ga benta jing ga bam riu play mela pen ishin na ga jing et jame shingi bah ka por ga bangi la dan pa ga jaka ga ba condemn pen man try me wan ban wan ini a playing a tuai ki brio baro ki ba mut ban ya ban long ki Khristan ki Shisha ai ki ne ki brio ki ba ngam jleo ki ba rung ki ba pen so thiet ki ba pen shong nong rem ga jing et jonki ha ga jing et ga jong Jesus Christ trying a tuai ban a tu man ta ga sngi a play bangin nang ban perkhat hadu khat no try ba me et jingi bangin nang ban yo i ga ne bangin dan jing sarong dan jing man and re bangin perkhat tangi gani ba hadukat no try mela iet ingi de jing iet ke ba bam jukon ba me penlong ingi kum ni ko bangi long bat ba me de khat ingi ki khon gi jame bat ba me de kulari ke ba men shong bat ni junam subneng de ke jing iet ke jame try ngi ailut cheme ge buram ni ailut cheme ge jingo bat ke jing ro ha ke kerteng ge tong jisu man Nazareth ngi tuai amen amen bat amen to blame ke khui fi gani ke por tuai bo play un ai fi gani jing shai a pin sngo tho ba Jinglong Khristan ga Shisha ka dei ba fi sngo tho janai ni ga jing e job play ko play shi